Play Pibaro, Ipinang Subhai Pi, Sakit Kami, Bagi Kubor, Baman Kasmi. Ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills menta ka sngi kan thau ka committee badon lang ki he officer ka tanat shipai GTC na ka benta ban thau ki lat lenti ban weng noi ki kherdop ka badon hapo surok ha maush buj hapo lai benai. La ban kedau baka office tray kam Deputy Commissioner ka East Khasi Hills ringkat ki Superintendent of Police uba Sylvester Nong Tenger uba Vivek SIM u MDC ka Soring Kham uba Penyat Singh SIM haringkat ka Jingdon lang ki dekhot ka Dorbar Shno Maush Buj bat ki he shipai ka 58 GTC ha ka Jingdon lang ki Seng Bhalang bakentup ka KSU F ki JGP menta ka sngi kala pelong ya ka jingjurip ya ka surok badon hakerdop na ka benta banya penbet ya kenrum kenram ka belami kindiat sngi habakren bat kilat pathai kubor u MDC ka soring kham u ba penyat sing sim uloong bagi tenat shipai kila minjur ban weng no ek speed breaker ki top babu hapadeng surok bat kumjuru banum dan shu ka jingya sha talasi ya ki pajba kam tami ki driver ki barung bami na ka kherdop uba penyat ula ongru baka DC kelap thai ki bor pulit ke jela bandon lang ha ka kherdop ban pej baki paj ba kinnum sha pendek bat ki shipai Janmian te bat kumjut na kalian ka police department te hakani ka hakatu ka sni na kalian jungi la bu ya ka jing kerpat ya ka sarkar ya ka deputy commissioner's office bade banlum ladai ban chimkhia ya kani ka kam mardor bat na kalian jong i DC ila khot ya ka meeting tang haka sni ka babut te kata ka meeting ngam dan ngadan ka program rela dan lang na kalian shnong na kalian ka deputy commissioner's office ki magistrate ki police te hakatu ka sni lai penbej bakan don no ka ka joint inspection te bat labu ya kani ka sni menta kani ka nyaw tarik bandon ya kani ka joint inspection but hakabidi bakani joint inspection na kalian jungi ila li kendu syuah tu kisni syadu syaka sokar jela ban ya kendu ya deputy chief minister iba presiden song ban pensngo ya kajing bakashnong mau syubut kaya kendu hakalik kawan hakabidi bakani ka giat ke badan hangni po mau syubut hapo kanika kabapait na kanika GTC te ila ai ka direction ya i deputy commissioner ban pha ban pendep ikam hakabide bat ban pan report na i hakabide kanika jingja nadu tu singi bat ke ka jing baki pai ba nong mau shubut kia kendu baro mentaki ni senam kuman shpen kan mau kanika jing bakanika shnong mau shubut ka ya kendu kamde shu badang menin menta sekali ke belak slam hana du senam arja khatar belak sedang kumkini ki jing sha penwit te na kalian jungi la ya persyang kat balak ban ya trailang bat ka borshnong ban pensno syaka tendong skor jong ka sarkar bahkan shim kiamador habede kani ka jing jong ki pai ba te sung tenat ba mentak sngi ni yo kani ka joint inspection ya ka ba la lum lalang de deputy commissioner but ladon lang i superintendent of police East Khasi Hills ki officers ki magistrate kerpang rut na kalian ka shnong na ru isodar ka committee jong ka shnong bat ringkat ru bat na kalian ki officers deputy commandant bat ki officers jong ka GTC meneh te hakani ka jing ekran na kalian ka jungi ni penpau ya ka jing smokia bat ni penpau ru ia kata kajing wa kajungi banbu hakmat jong ka deputy commissioner haka meneh ka por baiwan ya kijing ba ki pai ba ki kendu na ka por skapor te ki kita kijing ki bangi penpau ya ka deputy commissioner meneh haka bidi bat kini ki short term issues ne kini ki jing ki ba ya kendu man ka sngi de ki pai ba meneng lai kran chapang kajing sya haras ne kani ka harassment ka ba kini ki spai kiju bu e ka jing pai ba ha ka bede ban penyang i kali hang ni pok giat ban talasi lane ban keli ki lane ban panru wat hi kot kisla ki bangi ngi suthu ba kamde ka kamram jongki ku ki spai ban le kani ka kam kade hi na kaliang ka police department state police te ya kani ru ka di ko we ka jing ka ba ar pan
hakabaide ba kani ka jing bu kaba haki kendiat por kebangi I menta yakini ki traffic barricade haman kini ki jaka nawan nadu na saulat tembasuk ngeli I nadu nang tai na po Assam Rifle campus kala don kitu ki barricade ki babu haka surok jok ka PWD te ki ba la penlong shisha ka jing thut ya ka le kawan jok ki nong snong umtang hang tai wat hang ni hapo hani po Assam Regiment ju te kaniru kla bu jing bat kumju ru wat hapo jong kanika kasurok kabadan po snong moshput kabadan kanika GTC kibu wat ikini ki traffic barricade te ngashkwa ban pen kenmau baka jingja haktu skamiat siningkong ru ka kenrum kenram ka bami kade bab kibu ikanika barricade hakaba kelawan kiwan kini ki sipai ban bom bantit hitu ki samna hangte po hangte haneng te kabalai pat hakabai de bat kini ki speed breaker kiba nakalyang jungi ngila bu ya ka jingkerpat baka appeal sya deputy commissioner bade ban hak no mador ban wengi kini ki speed breaker but hakani ka jingilang ba mentaka sngi nakalyang jong ku komandan deputy komandan ki officers jong ke GTC kila kubur ya kata bala dan ke jing penwet bakin weng no ikini ki rumble strip artillery kini ki bala bentuk hai kali kawan de kabide bat ke sakawai bat kani ka jing checking jong kini ki army hangne GTC kini ki spy kamde kamram jongki bat meneng ila pha ye deputy commissioner ban ai ka order badi ban weng no shisundon ya kum kini ki jing hakabedi bat kanika rukom le rukom terekam kini ki spy hang ni po gate ya kabaki check ikali bat kataru kanam dan shu la ai da ka order mene menam dan shu bat kani ka gate ru kin haban play bet baro arliang kum tai ni ka gate te kini diki lightly kita ki short term issues ki bangila solve mene ban weng no shisundon ikini jing ka penwet ki ba tingi keren ru ngim syong thai nadu kasin ka baningkong nadu kasnem baningkong baki pai ba ki kendu kum kani jing kadau ka permanent solution hi but kata ka jing kata ka permanent solution ke bangi kum ki pai ba ngi angnut ka debi hi ban weng kani ka ki sya kani ka jaka lajong jong kini ki 58 PTC 58 GTC battalion ti hakabai de ba kani ka benta ka ban weng no ikni ka giat te nakaliang jongi ngila demand bet mene ngila appeal ya deputy commissioner bade bet ban I order ban weng henry on dala poi ka jing kren ngilap ba nakaliang jong kini ki officers badan ni po GTC kimla ban shim ya kani ka rai kat ban shift ya kani ka giat sya kani ka jaka te kat ban patla ban shift nakaliang jongi ngi ong ba kani ka giat ka debet ban play but mde ban pentut ya kali kawan juki pai ba te hakabede ban solve ban yo eka solution belong permanent namanta ban weng no shisndon ni ka giat la thau nakaliang ETC la bu eka jingkular ya ka ba marmar in thau no eka ni ka empower committee hakaba kindon ki he na ko ka deputy commissioners office ka revenue department kumju nakaliang ki ka defense ministry kamtam badi pej ikani jaka ban verify ki kot kisla hakabide baka jinglong try ikani ka surok nama kumbalong menta u shipairu kumbapau u kam try ikani ka surok but nakaliang jungiru ngong bakaniru kadika surok jungi pai ba te hakabide kum kata ka jinglong jingman menta de simpat la ban rai no mene ban weng ini kekit tingila ailat i deputy commissioner ba inform ikani ka empowered committee ya kaba pendap ikani ka kam hakabide ban clear lut paro ikikot kisla ki records ki badan nakaliang ka revenue department kumjuru ba kinyo ika records nakaliang ka kanika defense ministry kat badi pej habide kanika jaka tingi ishai ba nakaliang ki officers ki bawan mene nakaliang komandan deputy komandan hangni po GTC kinamla ban rai ban beng ni kegit te ringi menta haka ni jing start jung deputy commissioners apa ya dei ba ketuga jing ya keren mene ba ila bu ya ka commitment pada kumlum lukat bala ban ploy de setang lai sau benai ni kumta ya ka ba ila pendap no ban yo ikini ki records ki kot kisla ki ba la ba ngingin le singin kam tribe yang ini ka cakah dari kumbalong menta nakaliang ka shnong ru ngi kam try nakaliang jungiru ngi ong bakane di ka surok pai ba
bat kumju nau ni sipai ru kam try bakani ketika surok jong ni sipai te ya meneng impat la le ye ban rai ban shift ini kagiat Henry ngashkwa ban penpau ba ngiyeng lang bat kipai ba jong ka shnong mo shibut ya ka ba da ka wei ka sur bangi demand bet hadu kani klip mat ba de bet ben bang kani kenang ba kani hi kan long kata ka long term dan ka permanent solution nam ta ka jing e jong ki nok shnong hang ni po mo shibut